Kajing penlong ya kajing kop kwai do ka nen kasngi ka khan reu trek unailar araja arpulai ha kasnong pam pernai West Kasihil District layo i lekba ki video ki bala sapriang hakiran san social media kapa ki paiba na keleng kari khasi kila tu chagan nega jaka mania shimbenta ha ga nega jingi kop kwai kabala bu uru da ki song jingjob da ki babyang namar gajing tuj upaiba kabada ki hajar ngot kalapen khamya hisbak ya kasurok kabala pelong hadu baki kali kit nongpang kamlai shu banki wat la kane ka kali kala persang bantur perpen pak siren kumta la daha kane kom kalong ki bor penyai ki dei ban shim daga sinjam ki ba om dei ban shakta khamtam ya ki ba pang bastom